Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ban ai mynsiem bad pynshlur ïa ki samla kiba la wan shakhmat ha ki jingpule jong ki, bad kumjuh ha ki jinglehkai, bad kum ka nuksa ïa kiwei pat ki samla ban long kiba minot bad pyndonkam hok ïa la ka sap kaba ki don. Ha ka 15 tarik mynta u Naitung, ka Smit Higher Secondary School ka la pynkup burom ïa ki lai ngut ki samla pule kiba pule ha kane ka skul, kynthup ïa u samla Aiban Sanpura Lymba, uba la wan ha ka kyrdan ba 15 na ki 20 ngut kiba la wan shakhmat eh ha ka eksamin SSLC jong ka snem 2017. Ki ar ngut kiwei pat kiba la ïoh burom ha kane ka jingïalang ki long u samla Lamphrang Kharsahnoh bad u samla Pynehbor Mylliemngap, kiba la ïoh ban wanrah takma rnong bad takma ksiar na ka lympung Asian Kickboxing Championship 2017 kaba la pynlong ha Turkmenistan ha ki khyndiat bnai ba la lah. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ruh ki kmie ki kpa jong kine ki samla, nalor ki nonghikai bad ki bor pynïaid kane ka skul, ka ban kynjoh ruh sha u mawmer jong ka jingdap 50 snem ha u snem ban wan. Kiwei de kiba la ïadon lang ki kynthup ïa u sordar ka shnong Smit u Bah Kynsai Syiem, ka principal jong kane ka skul i Kong Drasila Mawroh, ka mei Syiem Batriti Syiem, kaba dei ka Syiem Sad jong ka Hima Khyrim, u president ka managing committee jong kane ka skul u Bah K Warshong, kumjuh u secretary u Bah E Kharbyngar bad kiwei kiwei de. To achieve more than what they have achieved. I would like Brother Lymba, that I really want you to go forward. I have, that day, mo ngi shong bad ki kmie ki kpa, what is my advice? To be top ranking in your life. You aim, from the stage, I really requested you and advised you, aim for the highest post in this country. Here's the one. So I'd like to request the parents, no, kmie ki kpa ba kin trei shitom ban achieve the highest ranking person in the country. Te kane ka sngi ka long ka sngi kaba sah jingkynmaw na ka liang ka shnong ruh, ngin sa pyrkhat ha kaba ngin shong artat ka jingdap 50 snem jong kane ka skul, 50 snem, u snem ban wan, ka mut ka shnong ruh ka la ïoh shithi na ka managing committee, ka sa shong ban pyrkhat kiei ki lad kaba ka shnong ka don mynta ha kaban ïarap ban kyntiew ïa kane ka skul bad ban kyntiew ïa ka jingim iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ka shnong Smit. Ba nga ainguh ïa U Blei ba mynta ki ïa ngi fight a good fight, ngi ïoh mynta kine. Mynta ka Blei fight the church also. Ka skul Smit ka kmie kñia. Nangta uwei u long doctorate. Khura skul Mynsiem Smit, Winston Lynshiang, u doctor jong ka zoology, jong ka science, u hikai ïa ka Teng Nongbah College mynta. Kita ki khynnah skul jong ka Smit. Ba nga ainguh ïa U Blei, hadien 50 snem ka mih biang ïa ban ïakhun biang ban fight a good fight. So nga ainguh ïa U Blei ba kane. Nga ai khublei ïa phi, nga ai ka jingmynsiem ba kine ki la ai biang ka phang nangne hadien la 50 snem. U Khasi u ngeit, kaei kaei kaba bha ka sdang da la dap 50 snem. Kata jong nga, ka ngi phi ni ma ka ap shu 50 snem. Ka skul ka long kaei kaba sngewtynnat bad kaba kmen haduh katta katta. Naba ngim pat ju ïoh ïa ki khynnah kiba wan ha ka 15 position ha ka SSLC examination. Te ngi dap da ka jingkmen, ngi dap da ka jingsngewtynnat, na kata ka daw ngi pynlong ïa kane ka program mynta ka sngi kum ban ai jingmut lem ïa kiwei ki khynnah ruh. Khnang ba kiwei lyngba kane ka program jong ngi kin ïohi ba kin bud ïa ka nuksa jong kine ki khynnah, u Aiban Sanpura, u Lamphrang Kharsahnoh bad u Pynehbor Mylliemngap. Te une u khynnah u ai ban san pura lyngba, um dei u khynnah uba leit tuition shane shatai. Te naduh ba dang shong klas 8 ngi la ïohi lypa ïa kaei kaei kaban sa wan na ka bynta jong u. Um donkam ïa ki nongshim tuition, hynrei u ïaid ryngkat ryngkat beit bad ki nonghikai. Um ju pyndonkam mobile, um ju pyndonkam internet, um ju pyndonkam kane katai. Hynrei kaei kaei kaba u sngew shem jingeh, u wan barabor sha ngi, u wan barabor sha ki nonghikai. Kata ka long kaei kaei kaba ngi hap ban pynsngew ha khmat jong ki khynnah ruh, ba kim dei ban shaniah tang ha kiwei. Kaba dei ba kine ki khynnah arngut kiba ïoh ban mih shabar, ban ïalehkai shabar jong ka India, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ruh, ïa kaba ngim shym la khmih lynti. Nalor ba ka jingduk kaba ma ki ki ïakynduh, hynrei ki pynpaw ïa ka sap bapher bapher kaba ma ki ki don, kumba phi la ïohi mynne lyngba katu ka talent search jong u. Te na ka liang ka skul jong ngi ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa u. Te kaba ngi lah ban noh synñiang sha u, ngi dang ïai bud dien hi ïa ka performance jong ki.